Kulay PWPW, tiang subhabi yang episin syakani ka Amen Faithful and True Channel. Pat syakani ka apologetic pateng. Pada ni ka sengi ngin pet ya ka pang le ni ka topik ka ba kong san bah na ka banta ka jing im jungi ki Kristan. Ada dei kuno Kristan ru ka ni ka topik ka ba kong san bah. Ka ba ngi kum ki Kristan ngi don kam ban sngutu syai ya ka tin jung Jisu. Pa ka ni ka dei syapang ka komunion bakhoi. Namar kidon ki ba keli bat ki ba ongkum ni. Ka komunion bakhoi kamut ban shulong tang kadak kasin le niam. Ngawing sisin. Ka komunion bakhoi kalamut ban shulong tang kadak kasin le niam. Katkum ka Bible kami utrai kalong ka jingken mau ya ka jing yap ya ukris. Kam day ka jing penlong biang ka ba phala jong kamet jong u. Teka jubab ya ka ne ka jing keli kalong. Ka jing tha ba khoi ka don buon ki dikhat ki ba pen i syai bu Jisu bat u Paulus apostol kila hikai ya ka jing don ba sisya jong kamet u Jisu ha ka Eucharist bu khoi lane ha ukpu Eucharist kalong ka ba ban mudur kumno ba ya ka jing don ba sisya jong u Jisu lapen pau kamting ban ya ka ba lalong u Jisu ulapen bena hajing kawai mit bakadu sim bam kane kalong kamet jenga na gospel kat ku Matius kalong ku ba arphunriu kat arphunriu ilaban pedu na ka gospel kat ku Markus kalong ku ba khatsau kat arphuar but iway korin kadway arphusau in ong biang ikabo Jisu ong sim bam kane kalong kamet jonga ngan pule na kawai ka Bible ne ki ong ka khotba ngan pule ya kane ka juk ka khot Matius ane Matthias ngan pule na kane Matthias arphunriu but hang ni kat kom tho kum no to sim to bam une ulong kamet jonga ngapule ngan api ngapule nakane ka Bible pala penmi ka Bible Society of India ka ba ki Presbyterian ki we ki balang Protestan sai ki penon kam ya kane ka Bible ngapule nakane te hang ne ha ka Bible hakane ka Bible ru tho kum ne to sim to bam une ulong kamet jonga kumno hapa Jisu usim ya kupu anda ulangu ulak kedia hang ne la tho padu la ai haki senran ula ong to sim to bam une ulong kamet jonga hangno hangne la tho bangin shu sim ba utu kupu ulang kum kamet jong Jisu hari Jisu hangne ong to sim to bam une ulong kamet jonga hang to thon em hang ne Bible thon em ba mudur klem tho ba mudur te ngim dei ban sngutu bakla ngim dei ban sngutu bakla ya ka pau Jisu ong ngiri ban sim kumta ya ka ke para tho ha ka Bible kito na prenjung ki ong hang no la tho ha Bible ngadang sida pule hang tu kain la tho Matius arphunreu but Markus ru
kado kat sau arpuar ong keju nang taha ka siti jong Paulus apostol seki nong Korintru kene ke dikawai ke bai dei pat kene kayuk haris buku kalau nong ke kat wai tu kat arpu sau boong ya kene keju nang ta kane kalong kasnam jonga kasnam jong kejutang ya keba en pen play na kebenta ki babun ban map ya ki pop tu kaju kalau nong Matius ar punrio kedkat pat ar pupra cepang jing di snam kejing di ya kasnam jung Jisu sisen ngan pulai biang nak kena kaju ke Bible nak kena kaju ke Bible ya tu kaju ya tu kaju ngan pulai ti hila aban ong let's say ki briu ki ba hikai nak kena ke Bible kim hikai lut ya ke ba la tho hang ni te nak kena ke dau bun kim let's say ngam ong ba kim sutu kim lap ken mau ban pej bah naba kane kalong kasnam jonga hai la tho kane nadu arpunyo Matius arpunyo ndau la sim ya ka kuriru bat ulango ula ai haki uda ong to di nakane pi baro naba kane kalong kasnam jonga kaba kajong kajutang batumai ya kaba ensepin mi no nakaban ki babun ya kaban map ya ki pop kini kiktin ki jong Jisu balari kot hakane ka gospel Matius te ke bangi lak ban sung tu ke bangi lak ban sim hang ni kere kane ken ke ba Jisu hi ula ong kum tu ban chimbet kumba ula ong tingin sepet hawa u ong sishan em kum tangin sepet ka ban ayat sakmat mo te kat kum kiktin Jisu kaju kasnam jong kabala play nakabanta kajing map da kajing pela kala don ha ka kuri ha ka tu ka janmit kajing kawai mit ke bakadu Lukas ula thokan mau kumju syapang ukpu Eucharis thok kum ne Lukas arpuar rekat kat kendai kane kalong kamet junga ya kabala IT na kabenta jong pi ha ka jing hikai jong ha gospel kat kum Yohanes long kaban riu Jisu ulakran syai bah syapang ka jing mud jong irpule na Yohanes ndriu san pulai adu san pupra Jisu ula ong haki sisha nga ong hapi lada pimbam yakado jong ukun ubriu bat pimdi yakasnam jong pin yo jing im halade san pusau jar ubabam yakado jonga bat ubadi yakasnam jonga udon ka jing im bom jukut bat ngan sapen mi pat ya hakasngi kadu san pusan haba ka do jonga naba ka do jonga kalong shisha ka jing bam berkasnam jonga kalong shisha ka jing di san punriu jar ubabam ya ka do jonga bat ubadi ya kasnam jonga uim hanga ngapat hau kasan punyau ukpu ubaim ukpa ubaim ulapa yanga badai da ba nga im kumju ja ubabam yanga ulong im danga nang tasan pupra uneken ulong ukpu balawan hiar na beneng umdei kum utu ukpu bagi departemen jong pi kila bam maki kila yap Henry uno
uba bam ya une ukpu un im junom. Uno uta ukpu ulah kedeu ya lade. Uta ukpu uba jisu ong day ya lade. Tingin sapet hadukano kalong kajing sisya kata kajing ong jung jisu. Lada ngi pule bha ya kenika lenong keba hendriu jong kenika gospel katkum uyu anis pinsa ngautu sai kedar. Lada pi pule klam don jingkeli ba jingwa kamtam ya kejing le niam kejing penmenta kepadon ha kebalang Katolik nadu badang sedang kaniam Kristan pinsa ngautu pinsa pay namar lada pisu sengap ya kajing batai jong kiwei klem da pule ya ka original kumong we pastor uang lech ya ka original ngaru matangong pule ya ka original tapi pule ya kane ka original jong pi bom de Katolik ru tapi pule hang ne kepada kane ka original pule bahaya kane ka original ngangan pen pule nak kapan jong pi nakane ka original hadu kano ka ba jisu ong pada hadu kano ngi pada ngim trek pan nget namar kata jisu ulayatu haki kene Yohanes san pulai hadu san pu prangan pule nakane ka Bible namar kata jisu ulayatu haki shisha nga ong hapi lemda pi bam ya kado jung kun ubriu but pi di ya kasnam jung u pim don kajing im halade but ken mau jisu ula ong hang ne ya kaktin shisha arsin shisha nga ong hapi shisha nga ong hapi ken mau lamda pi bam ya ka do jong kun ubriu but pi di ya ka snam jong u pim don ya ka jing im halade u klam ong hang ne sim ya ukpu mudur ketika met jonga sim ya kawan mudur ketika snam jonga uang kumta dak ba pun kamen dikitin arsin shisha kamut u da kwa ban ting baya kapanga ong ngamut shisha kumta nata pule shu san pusau uno ru ubabam ne ka do jonga badi ya ka snam jonga udon kajing imbom jukut bat ngan pen mi pat ya u hakasngi kabakatu san pusan nabaka do jonga pe ong sisin nadu san pulai terter ong si ong ya kaju si kaju kamut ayu kata kamut bangi day ban sim tik ki kumba ula ong san pusan ka ong nabaka do jonga kalong da sisha ka jing bam keren bangi te ong kalong sisha ka jing bam te pat ka snam jonga kalong da sisha ka jing di jar ubabam ya ka do jonga padu padi ya ka snam jonga uyai sa hanga bat nga ha u san punyau kumba ukpa uba im ulapa yang nga bat ngaru nga im da uta ukpa kumta uta uba bam yang nga un yo im ken danga entah uang kumno une ulong uta ukpu ubalawan hiar na beneng ukpu ubalawan hiar na beneng mana balawan hiar na beneng ude ukpu ne de jisu upenman kepu ya lade bangin bam une ukpu ulawan hiar na beneng une de ukpu balawan hiar na beneng ulong om kumba ki pajong pi kila ya bam bat kila yap no jar uba bam ya unu ukpu un yo im bom cukut. Okay, kene kaktian ke jong Jisu. Ngilaya sengau na artli ki Bible. Deke ki bangidang artatien siu ba u Jisu udon si syahau tu kepu ba
Ladep pen kentang. Suabangan je khamat. Mano bat hangno laban yo yanuk pu bla kentang. Om day hangno ru. Mar laban yo pu belapan kentang. Tang hakata ka niam Kristan, pat ka balang Kristan, kepala yo ya ka bor pateng jong ka ordination, priestly ordination. Hakui balang kidon ordination, tang ba om day priestly ordination. Katang ide bersutu. Not every ordination is priestly ordination. Ngiri bersutu ya kane. Tang badon ya ke priestly ordination kila ban penman Jisu baim ya utu kupu namar ki pudon kam tik ya ka ba u Jisu ula kena pada tang hangta bangas ong hakin ki video baim ki video balada ba de tang habarang katolik ngila bene kendu ya u Jisu baim marmet namar badon ki priest don ki lengda hang no bom don lengda oi pila ban don yu Jisu ha ka jinglong men sim khalempep u blei u don ha ki jaka baro ha kamra thia jong piru la pi khat pi ken mau Jisu don ha ka jingalang ha ka teng jong Jisu mar Jisu wang la pi lum lang ha ka teng jong arne la ngot hang tang don khalempep mar kata de jingkran jong Jisu jingkai jong Jisu hi tang ba ban yo sisa yu Jisu ai yala de sakene ka wengi tang ino babun na pren jungi nang ino ye kene ka we u Jisu uba im sisa u don rengkat bat ngi pada tang hangta apa kadang ne ya kata jing hiar pateng nadu ki apostol hadu kan kesngi pat de hangta hakata ka jaj balang bat kan niam Kristan u don sisa uba im uba pila benda kendu marmet. Desngau tu, ya ke ekbu Jisu ong, tenginnya syakmat. Adu san pupra jong kene kelenong, nyala ya pule, te u Paulus, u buat ya kene ke jing sisya ke baul ong Jisu. Da ka ba u ong syapang ke Eucharis, ka kuri jong ka jing kerku. Na tau ong, kum ka jing yo benta, ha kasnam ukris bad ya ukpu uang kumno ukpu berapan kentang uang kumno kum ka jingyo benta hakamet ukris hangno ha bible athok kata siti benikong syaki korin long ka basipau dekat khandrio late page plead ya ka bible na ka benta jong pi namar nga pule na ka bible translation catholic mentanga pule na ka translation bomb day catholic dengan pule ya kene keju na kane ke bible ke ba don pat nga hangne ti pila ban sya skor ngan pule na ka banta jong pi ada pi la andet ya kene ti tun kamban plit na ka tu bang pat la landet dengan pen pule ya kane mo ya kane ke bible nang ne ongkumno kata ka kuri ka jingkerku ya ka ba ngi kerku kamlong ke jinga slok kasnamu kris utau kepu yau bangi dia umlong ke jinga slok hakamedu kris kena jingkili jong Paulus ti tungin ope ya konteks sang tu mai ke ba ukuran siapa ang Eucharis ika tangi pili jingmut hakani ka bor ti kumto te hangni u nu Paulus u kamban sisu da ka baong ba uno u ba simbenta ha ka komunian ba khoi bom hok un long u ba kitpop na ka benta ka met pat ka snam jung utrai te balai padu Paulus ong kumta balai hap kitpop ha ka balang Katolik ya utu kepu balapan kentang labu bah kedon kawe ke jaka bala bu kerpang haman la ka ying mane paris nyong ka tabernakel padi unduk pu balapen kentang labu bah hangta yau bampat pen kentang ngidang bu ha ka jaka kamera ka bengi khot sakristi
bat ya kitu ki kuri lani bat kitu ki pliang hak bar penon kam hak ni ka porjing pen kentang ngim jubu hajing bu ban saj kum ki pat ki tiar ya ka kuri ngim jubu hajing bu man saj lang pat ki wei ki tiar tang uleng do ula ban keta e kini ki tiar pa khoi te nak ni ka daw ngi bat ya ka ek bang la yo jing kai nadu ka por jung jisu ki senran ki ai pateng ter te u Paulus hang ne wong kum no uno ba priang bom hok un long u ba kit pop nakabanta ka met bat ka snam jung trai te lada u jisu kat kum u Paulus lada u jisu don ha u tu ukpu kum au long meneng ai sngau na ka lonong ka bandriu yu anes ndriu san pulai do san pupra lada u jisu de shisha u tu ukpu don shisha u ba im ha tu ukpu te pale u Paulus ong jaru ba priang bom hok unlong uba kit pop nak banta kamet bat ka snam jong trai yak bing la shem ha city ka ben kong si korin lonong ka ba khadway dekat ar punyau bale unong kumta kane kamde ke jing kren parsi ne kadak kasin le ken mau kalong betik kumba la kren dei nakane ka daw baka balang kahikai ya ka transubstantiation para kasing ong ba ukpu bat kawan ki kala ha ka jinglong bat ki kala long ka met basisha bat ka snam basisha jung kris ha ka tin pareng ya kane ke jingkala ka ba phla ni ong transubstantiation nomor ba yo tu ukpu klempep yo tu ukpu lasna laset na umoida henry hakane kapor jing pen kentang ke bapala utu ukulalong ka met basisha pat ka snam basisha hajaka jo moida udon ka met basisha jung jisu ka snam basisha jung jisu hangtu tekane kede ke ba Paulus usaong kumtu mentan na itu kalau bakar wei dekat arpunyau pada kening ong transubstantiation da ka ba kentaj ya kane ka jinghikai bun ki perlok protestan ya ki bomde katolik ni ong protestan de kana kono ka balang ru tip maki ya ki kentup lang bar khoi ong protestan ki la klat no kini ki protestan kila kentaj ya kene ke jingkai nadu kasnam syajar sanspa te shua ka syajar sanspa barkhot nginget ya kene ki kristan barkhot nginget ya kene jing don pasisha jung jisu hendre hadin ka syajar sanspa kila kentaj no ya kene ke jingkai ya kene ke jingkai pateng jung ka jing sisha jung ka eucharis ki terkonia kum kanuksa bau jisu ora syukran syam lamut sisha hayu anes ndriu namar jong kejing pun kami ka ketin kepu namar ki batai kumno ubriu ulong kepu di kamu kade tang kejing pen yasrim dur kamde ke pasisha de war la kata hajeng kawai mit bakadu Jisu ulapen rengkat ya ukpu bat kamet jong u. Wong unu ukpu udah kamet jong ahi. Kum tahu long, tak tahu song sim bam kane kan met jong a. Kane kan met jong a. Te upol ulale kumju ha siti benikong si korin kalau nak pakai hardware ni pule hang tu insa lap bo kren ha ki ju kom kren kemu jisu la kren ladaya kayu keris lamut banlong tangkum katak
Te baroar u Jisu, badu Paulus apostol, kin jin dala keren pensyai. Lata kadai tangkum kadur. Henry penban. Kajing mut, jong u Jisu kalong basyai. Naba, kane kajing hikai, kalong kepa Kumno kane kajing keren Jisu kalong tik kemba umut. Nakatau jeng keren jong kitu kibru kiba layo sengau. Yang kane kajing hikai kalong kepa dekat kepan ripau. Dekat kepan ripau. Ong kumne. Namar kata sibun naki senran jong u. Hapa kila yo sengau kila yo ong. Kane kalong kaktin tan. Weu balak ban sengap ya u. Beli ki ong kepa Maruang bam. Tikum ba ong manga lara sibuk ngade manga Jisu. Dan uno no ubreu, dan u Jisu hi udan hang ne. Kum ubreu, kum manga, kum api. Uang cim bam ke ne kadok, kemut ngi bam do ubreu. Dia kata ko kisong hang ne ngi sa siam mo. Ba ki ong ba ha dekat ke pasan puar ong. Kum no une ulak ban ayangi ya kadok jong uban pam. Murji su uang sisa bam ya kene kadok jonga. Tiki ong kumno, pe ngasim na kene ho ka Bible. Kumno une ulak ban ayangi ya kadok jong uban pam. Te lada uji su umut tik kumba ulak keren. Bale tiki ong kumne. Hang no tho, ha Bible hang ne. Yohanes, Ndriu, San Puar. Tikum ta ngimdei ban artatin ya kani jing don ba sisa jung Jisu. Om de ba thau start ke Catholic, u Jisu hi ba ong. Hang no don, hang ne ha Bible hang ne. Te bad buon na kinang buot jong u kila paidin. Ha dekat nripun riu, Yohanes nripun riu pinsiam. Wa buon na kinang buot jong u kila paidin. Ngena pule ngatharai kamsuk kam ngej. Nado kata sibu na kisenran tu kila ya keladino. Bat kim ya lechu batu. Balai wong bam ya kene kata jonga. Mud bam do breu. Te nak kene kata so ong kumne, sa thoru kumne. Ngan pidi bang sisi nak kene ke Bible. Te ke Bible Katolik. Nado kata sibu na kisenran tu kila ya keladino. Bat kim ya lechu batu. Balai merlomut sisyate. Mutek kumau ong kumta kalong. Bat hakabalang Katolik ru. Kumno ngilaban ngechisai kata. Namar don sibun ki jingjia kampala. Bau Jisu upau hi dalade. Bat lapen sisyaru daki saintis. Bau dei sisya ubriu ubaim. Kadok jong ubriu ubaim. Ningkong sisin. Lodon kawai kabriu. Kabasyat yu tu kepu balik. Kena di hak Itali. But maka kam ngej ba how tu kepu udon u Jisu sisa namar katip te set maka te yo tu kepu. Tu kumno kiwi pat kibriu kilet ya priang hana priang Jisu bam do Jisu apa tu kepu set manga. Te pause wala kataru apa kada let saying mane ha kapor mas pala de kapor ban priang komunian kiwe per khoj gila yang lain de karu mar ban lait na gijing le rain karu kalet yang lain ban priang heri Jisu upen sisya haka ba de ma uhi badon how to kupu bat hapor bakala priang kalet sakaje kasyong Syaban nguit kalau yo jengmat senam. Kanang slam kanang utu kupu unang mi senam. Umlong syu kupu ulong ka dok baim takadau mi senam. Kani ka pensisa hakani ka briu. Ba tu kupu ubakala set umdesyu kupu ubakala set. Uklalong ujisu ubaim. Kani ditangkawe ke jingjia kampala. Hanot is mataru don kijingjia. Pen pau Jisu udon sisa hang tu. Hane hai kun rikasi jongiru la don kijingjia.
Upun pau ba uji su don si sang tu. Tingim dei siu benar tatin. Uji su pun pau hi. Uji su udon. Om dei bangi mudur. Om dei bangi susim. Simbolik kali kim ongap hareng. Padin nak kadau. Bahatu kapor. Wajing hikai kolong ka bae. Ngimla ban sengutu. Kade ke jing mayan. Kade jing start jong blay. Nginum la ban sengutu. Ngi haban su pidiang. Ya kaktin jong uji su. Kami ong pidiang kat ba ong haka Bible. Pidiang kanya kan neru. Pakadai si syakum ta. Kumo uji su la keren. Tu de nak kadau. Jing hikai kolong ka bae. Pat buon kinong buat jong u. Ila paidin. Yohanes ndriu pun riu. Te balai uji su siam la batai sai hang ni bawa syukran parsi. Balai siam la pensai ya ka jing bom sung thu jong ki. Hakiwe ki pentai jong ka gospel. Habai ya ka jing kai jong Jisu la sung thu bakala. Ula batai bnia bat sai bha ya ka jing mut jong ki jing kai jong u. Hadu bakitu kiba don jing sung thu bakala le ne bakendriang jing mut kituru kila sung thu sai. Nuksa Matius Kandriu san hadu khatar. Ngin pule Matius Kandriu. Ngin pule chonang ne. Mo ngin pule chonang ne san hadu khatar. Kandriu san hadu khatar. Spang ke hang ne. Spang kane ka title hang ne ong utiat jong ki Parsi. De habai ki senran kila jam sesiliang keduriau kila klet ban rak pu uji su laong haki tu da sumar patu kiar na utiat jong ki Parsi pat ki Sadusi kila sedang ban ya pen i paramaki uong kumne namar ngim siam rak pu i ai uji su latip ayu ki keren kumta ulak kli yaki balai pi ya sait thama hana omdon kpu i ai pi ki barit jingai pim pat ngau thu pim ken mau men bang rak dia yaki santeli ki kpu nakabantasan hajar ngut ki briu kano sang pi alum pat sapang ki niau teli ki kpu nakabanta ki saw hajar ngut ki briu kano sang pi khar kumno pim pat pe phang bangam siam kren satia sapang ukpu reba ngamaham ya pi ban husiar nautiat jong ki Parisi bat ki Sadusi teki senran kelas ngautu ba siam la yatu yaki ban kiar nautiat kepu hendrei nakajing hikai ki Parisi bat ki Sadusi te hang ne pe kum hang ne ujisu u kren persayam ni pedu alanong ba khat khandai kat arp saud arpun riu nata Yohanes lai iwe adu khatsan Yohanes lai sepang Nikodemus sepang mensim bakui sepang kajing kha arsin uba tai sayam ya Nikodemus re hang ne pade uban si ban ya kaju si kaju pule itu kit khot mene nadu san pulai hadu san pupra wong ya kaju si kaju ukan percaya dak kumai pat Hendrei hakan ne kabenta ula dawa ban ngejbet klempai sakamon ne sakadiang kum kane ke jing ai jong ke jinget dei banda ai da ublei ukpa kumba ujisu ong hang tu ka khot ka ba nrufusan nakana Yohanes longdriu but haba kitu kibala saskor ya u kila dukhi sangyang banom ngai ujisu ulaju ong biang ya kaju ka jing hikai ka bae ya kaju ka jing hikai ka bae nuksa jong kene ka we ba ujisu ban umdei tang hang nei don sa ka we pat kal nong ka ban riu na Matius al na khandai Matius ngan pule na ka bantai jong PR atu nyau dan ki bawan ra ha u wei ubre uba pang yap siliang uba tia ha kapalong habau jisu la yu i ya kai jinget jongki ulaong ha uba pang yap siliang wat ku slai ko kun
lamap ya ki pop jong pi. Nang ta. De katokan nengot ki start an kila perkat. Une ubreu ukren ben blay. Ujisu ulatip ayu kia perkat. Bat ulaong balai pia perkat sniu kumne. Hato ka khamjem ban ong lamap ya ki pop jong pi. Ne ban ong ke joy bat to yai. Ngan pen sebut hapi bau kunu beri udon ka bor ka pertei ban map. Kumta ula ong hau bapang yap siliang. Yang joy. Ra ia la ka jintia. Bat ke sya yeng. Utau beri ula yeng. Bat ula lej shala yeng. Ti kumne. Ngilai i kumto. Matius kendai aradu nyau. Ti bani ke baun hikai da kumwe haki. Bakila sengo tu bakalai ya u. Tu Ukren kumto. Kumhang ni ya tu bapang yap siliang. Kene ka peni syai bha. Ba ulatip ba kilalong ki ba download. Bat ki kentai ban nget. Ban ya ka jing bom syai jong ka ketin jong u. Ka ketin jong u kam don ka jing bom syai. Rei Denmark baki pen bat kim tre len ki kentai ban nget. Lesi ki Protestan kindang wo biang ha ka Bible ya ka kampla lala berobor ban pensisya ki saki. Henry pat ya kane ka transubstantiation omla te ban pensisya hakane kerukom. Kumno ngintip bahkane ka temei jinget kelak kamdei ke basu tau da ki start theology ha ke spas nem ke ba shipeu hadu ke spas nem ke ba khatsan ni ki ong ke ki por middle ages ki bala tho sapang ka jing don jong ki angel ki bala ban shat wat ha I wei I kli ternia I barit bat kumta terter de ke jubab ya ke ni kalong ya ke jing phala jong ke jing kha nakasoti om siem lala ban pensisya da ki saki lemne ya ka jing yap basiu spa jong Jesu halor ke ding phna la ban pen sabut hakaju kerkom ka Eucharist ka don ya ka jing phla ka paper ka kham don kam shushu yangi ban ngai namar kata u Jesu sisya ulale bun ki kampla ki bapau kenang ban pin I ya ka jinglong blei jong u Henry u khodru ban don ya ka jingai basyania ki Farisi sisien klakerpat po un pin I ka dak ya ki Henry u Jesu ula jubab ya ki breu mentah ki pasniu bat bakhlem blei sisya pipan kadak nanga en om I dak light tang kadak jong unoy tu lupa jona ha Matthews kat ar laipo kendai Matthews kat ar laipo kendai ujisu pa pai syakane kadak jong ke jingmi pat jong u katba ken snap ya ka jing pandak pan sin jong ki Farisi ulahikai ban om don dak ne kampla ka ban penhun ya ki ba donut Lukas khandriu laiphuwe lada kim syam la shaskor ya Moses bat ki prophet kin om ngej wat lada don uban mi pat na ki bayap ong Jesu hang tu kumta ha Yohanes long ke ba arpau ha Jesu la pau ki senran jung u kuntu beri Thomas tu ba artatin when I bring ki senran ban pensisya ba ulami na ki bayap ula ong haki suk kito ki bom semla yo I Henry ki ngej tangi kene ka thau yang ru bu na pedeng jongi wat ngi Katolik bu na prenjungi ngimyo I ba uji su don sisa hang tu ha pu balik ru Jesu ong suk
Gitu kibom syam layo Henry kilangit Yohanes arpo kendai. Ngepurkut dekan ni jeng ong jong Blaise Pascal. Wang kano ka ijli. Ya kane ke jing be jong ke jing bom ngai haka Eucharis. Lada ka gospel kalong ka basisya. Lada u Jesu ulang ublay. Ka don jing ayu hangta. Baha utu kupu udon u Jesu. Ong Blaise Pascal. Dan pun kita berada di Blaise Pascal. Dari segi tipu udai Katolik, Blaise Pascal. Iba computer course. Saya sengau sepang Pascal, ketin Pascal. Udai Blaise Pascal. Di nomor kata aku aman kau para. Tongin donut siu. Tongin kentai je ketin jeng Jesu. Ngimla ban kot Kristan ni lade lada ngim ko ngo ya barok ke bau Jesu ula ong. Nyong tang ya kapadon ha Bible rei bu na perenjungi ya kapadon ha ka Bible ngim treban ngai. Man ngisngau ba kam ya hab ngi batai start mangi ya Jesu kam dei ke babha kala ka bamot no. Wan no isya ka balang Katolik. Kapadon ya ka jingbut kapa tikna or kapa sisha ya ka tenu Jesu. Most welcome. Mapi baro iba khadila de Kristan. Iba pule ya ka Bible. Most welcome sya ka balang pat kan niam Katolik. Ha kapa pinse kendu sisha yu Jesu marmet hakamet jong pi. Pin bam ya ka dok jong pin di ya ka senam jengu. Pat pin yo ya ka jing bom jukut. Pat pin yo ya ka bau Jesu lokular. Ba ansap pen mi pat yangi. Hakas ngi kadu. Ketat ado ben sekundu biang yang saya keren biang yang saya pen inia biang Filipi la pen inia bat nga tang komen saya kan sa pli ka we kalan ba ngin ya keren live. Halor kamtam halor kan ni topik. Tenar bahapan keren sepangkan ni topik. Namar kadai ke jing jongi. Jesu ai da kane ke jing don jong u daladehi. Pan long sisa uta u Emmanuel pan don ringkat pan ngi. Tu try un kerku ya pi. Un batai pen syai long ba un sim jong u ya pi. Ba pi pin sengu tu sisa. Ya ka ba uhi ula ong ya kaba kini ki apostol ki la record ha ka jin tho ya kaba ngi khot manta ka Bible ka khotba namar barok khot ya kaba ki tu ki apostol ki la le la tho lut ha Bible de ne ka daw man la ka we ka jing le pa pio ki Katolik ki le pa pin ong hang no la tho ha Bible pin lap kum kutu ki ong hang no tin Katolik la tho pin lap. Hari jing tho jong ki senran jong ki apostol pin salap. Dia nomor kata. Dan pingai tang ka Bible maruai. Pim laban le ai. Lak kun lar pingai tik kumat ong Jesu ka Bible katakan bahaya pi. Pelar pilai ti jiliu. Klempep nagajing long Protestan pin salong Kristan. Di kublai sibun ya skor jong pi, jing sa skor jong pi, saya kenduk biang. Tayo banwan.